Kajing yam thang jong Lionel Messi kalapan long banjau umat ya kinong kersan jong keri Argentina bat kinong kersan jong Messi kumba ka perthai ka tip ya kane omla sisa banlan ki babun ru ki manjur ya kane bawat ha ka kerta ka balai phuk ndai snam Henry na kaliang jong Lionel Messi urang la sisa banyalam ila ka jong keri sadu ka final jong ka World Cup arjar arpunreu Henry kanu sip kam siam na tho ha ka baklamat no ya kanam rem bat ka rispen ka balong kanam job Henry ki babun ka dap da ka jing sngew lungo hadian belasam ya ka award jong ka best player of the tournament ha ka jing shisha la dai ban yo Lionel Messi ya kanam best player of the tournament Henry la yo penban da Rodrigo na ka rispen Henry umla ban le e pat halor kane kumta hadian belasam ya ki award baper kebala penlong ya ki mensim jong kinong kersan jong Messi halor ka jing jau umat jong Lionel Messi ha ka bau Messi ula persang katla akat jai ban persang ban penjob yala ka jong kari Henry ha ka bakut umla ban le kumta ka jing jau umat jong Messi kala penlong ya ki babun kinong kersan bakin susi hadu kata bat kane kala bandai kasin ke bakhadu baka perthai baro kawai kan yui ya Lionel Messi ha ka World Cup namar ba Messi ularang ba ha ka kerta Henry satang ha ki jingkan mau ya Lionel Messi